Ka next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Namar ba ki kali na Meghalaya ki dang bteng ban shah bat ha Jorabat ha ki nong Assam, ki nongñiah kali tourist na kane ka jylla kim shah shuh ïa ki para driver kiba ñiah kali tourist ba kin hiar sha Assam, bad ïa ki briew kiba la kit na Shillong ban leit sha Guwahati, ki phah pynhiar noh ha jingkieng dumpsite, bad nangta pat ki phah kit noh da ki sumo stem bad ki kali stem kiba kamai ha jylla lajong ba kin leit pynhap ïa ki passenger tang sha Jorabat. Ki nongñiah kali tourist kim shah shuh ïa ki kali Assam ba kin rung ha kane ka jylla, namar ba ka Assam ruh kam shah ïa ki kali Meghalaya. Ki la ïathuh ba haduh mynta ruh kam pat shym la don satia kano kano ka jingïakren pynbeit hapdeng jong ki bad ka Assam, bad kim pat ïoh khubor ei ei ruh na ka sorkar. Ka jingïalum jong ngi hangne baroh kum ki nongñiah kali. Te ka long kumne, mynnin ngi la ïadon hangne baroh shi sngi, naduh step haduh janmiet, naduh ba ngi ïohi kato ka jingjia hapoh Jorabat. Te ngi la ïalum lang baroh khoit, ngi la ïadon hangne naduh mynnin ka sngi, naduh step haduh janmiet. Te ngi kham shym la khang ïa kano kano ka kali ruh, kham shym la khang re. Te ka don pat kane kawei ka long ba lah shiliang. Kiwei ki para driver baroh kiba don hangne ki lum lang ne ki ong ba kumno ïa kiwei ki kamai, ngi don hangne, ngi don hangne ban shim khia na ka bynta u paidbah. Te ka pynlong pat ïa ngi baroh ki nongïalam ban ïashim ïa kane ka rai ba janmiet pat ngi shong ka meeting bad ka wan ka sur jong kine ki para driver baroh ba lashai ka sngi ngi dei ban khang beit baroh kiba ñiah kali tourist. Te kine ki passenger kim hap ani, ki leh no pat? Passenger kiba wan ni ki don pat kine ki kali stem, te ki leit da kali stem nangne beit shaduh shapoh Jorabat. Ki kali ML 10, hooid. Kumno kine ba phi bat tang ki kali ML beit? Hooid, tang kine ki kali, tang kine kiba leit shapoh Assam. Kali Assam. Leit shapoh Assam, hooid, kali kamai. Te kine ki kali Assam kiba wan na Shillong ai phim bat? Tang kitu ki kham wan re namar ba ma ki ruh ki khang ma ki te haduh mynta ruh pat don ka jingkren, pat don kano kano. Te haduh kat mynta ruh pat don kano kano jingkren? Pat don kano kano ka call, pat don ïa re, pat don kano kano jingkren, pat don. Na ka DC Ri Bhoi ruh pat don jingkren, DC Ri Bhoi ruh. Kata ka dei ka sorkar ka hap ban shim khia. Lada kam shim khia ka lor kane te kan wan ka shen baroh artylli ka shen na state lada ki kwah ban ïasuk ïa kane kan ym mih shuh ka ri hura man u snem kaba ju mih. Ïa kane ka jingleh beiñ jong Assam Meghalaya, Meghalaya Assam kan ym don shuh, kan kut noh kumba ma ki ki demand ïa kane ki ong ba ngim treh ïa ka jylla. Ki la pynkut noh hangtei kim ïa wan shuh beit, kim ïa kren hapoh Jorabat. Ki la pynkut ma ki shatei ki la ïa kamai para ma ki, ki ong beit ngim treh ïa ka jylla. Lada ka long kumta, lada ka demand jong ki ki kwah kumta, na ka liang jong ngi baroh ki shen ki driver ngi biang ïa kata ngi kmen. Ki kali tourist ML kiba leit sha Assam kim shah ban rung shatei ka mut. Oh, nangtei ki te kim shah re, ki la ïa block nangtei, ki la pynphai. Kam na shatei le ki la kali tourist ki la pynphai sha Jorabat. Te long ki Assam ki la pynbor kan. Te ngi ruh ngi na ka liang ngi ba ïa kali te ngi kali ma ba bor ki Assam ki pynbor ne. Te ngi ruh ngi hap ïaleh na ngi lang ka bor hi mar ngi ngi kamai sien jingeh ha. Mar tam ki Assam te ki long ki ïoh kamai suk ki ïoh kamai jem re shari jong ngi ma. Kum ngi pat bor ba ngi shu shong ba ngi ïoh bylla. Ngi dei mynta ngi ïoh kane ka bor te ngi kmen ngi ruh lada ngi ïoh kamai tang ha Jorabat te long ngi ïoh te ban kamai. Te kine kiba leit sumar pat phi leh kumno ba kiba kwah ban leit sumar sha Guwahati pat shu buh kumta eh. Emergency kano emergency ngi. Kano kano kaba dei emergency ngi pynlait. Oh, ha, luti tri solar. Naduh ne khai di khan. Bei la tong shuwa nga ka dia pa ki sngi la chit ko. Ile mem ïoh rain kini khon me. Pai u pun class 10 u shong. Tang ka college 10 snem ïoh. Le me 10 snem le tang u kot bukan. Ti tu. Oh, this time. Ti phin ai wan ai bam sngi ai bam sngi ai te. Lo pait shuh. Families to that means. Bye. For a Hynñiew snem u poi ha khmat do u te to u chan bor khlem. Bei, pass, oh, your first division, ah. Oh, bei. Congratulations, Khon. Thank you, bei.